Cha Rambiang ka Al Nassr haga Saudi Pro League penikaj Luis Suarez bat Lionel Messi yaki Inter Miami haga kon ka CAF Cup khubla shiboni phi ki parlok ki bujupet yaki video ha kane ka channel kerpat epi pepin sema ban share like bat subscribe ya kane ka channel haga jingilek kai haga Saudi Pro League ka Al Nassr persya ek All Red haga ne ka jingilek kai ka All Red ka lalak ban penlim ya ka Al Nassr dalai lanot hapa phai shikane ka jingilek kai ka All Red ka layok ya gol ka jangka dang haga menit ka bakat pra lengba Elber ka uwi bat hadu bandakut ka kelas step ka All Red ka latam ya ka Al Nassr da chikol lanot hababan berpeteng ya ka la ka baar ka All Red ka layok bian ka gol ka baar ka jangka lengba Fauser haga menit ka basa penru bot ka gol jang u sayon haga menit ka bapra pheu bat hadu bandakut ka jingilek kai ka All Red ka lalak ban penlem ya ka Al Nassr dalai lanot haga ne ka jingilek kai sakawai pat ka jingilek kai haka kon ka CAF Cup haka round 16 jang ka fast leg ka Inter Miami persya ekanas Philly haka ne ka jingilek kai Lionel Messi bat Luis Suarez kidala bat penlaj ya ka Inter Miami na ka jing charam aba phai shigane ka jingilek kai ka Nas Philly ka layok ka gol ka badan kong ka jangka dang haka menit ka basaw lengba uje Safelbong bat hado ban dakut ke kelas step ka Nas Philly ka latam ya ka Inter Miami da chikol lanot hababan banting ya kala ka baar secisen ka Nas Philly ka layok gol ka baar ka jangka haka menit ka basaw phendru lengba ujo hi player uta uje Safelbong kini ki arkol jong ka Nas Philly kim syam penduk mesin ya ki Inter Miami Andre kalanyon teng ya ka Nas Philly padai tat haka menit ka basan PR lengba Lionel Messi ke Inter Miami kalayok ban penikaj ya gane ka chikol lengba ka bol ka balpen bo da Luis Suarez bat dai tat haswa ban wano ka jingilek kai kata haka menit ka bakhandai pheu plusan ke Inter Miami kalayok ka gol penikaj ka jongka lengba Luis Suarez bat lengba ka bol ka balpen bo da Sergio Busquets bat dai lengba kane ka nam yakaj ke Inter Miami kan hab yang banyak kon persya ya ka Nas Philly haka second leg haka round 16 halayeng kubla shiboni phi ki parlok ki bujupet ya ki video ha kane ka channel ngin second dopat haka ve ke video kubla shibon